Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro ipiang subhay pi shiki Khubor hakimat kimat mentasni. Nikong ni Syam ya pasha shiki Khubor na Kylleng benta chong Jylla. Ulat Jylla CH Vijaya Shankar ula kentu yeki nong yalam nyam bakin pai kmat lem bat ban I'm sim bat ban ajing kershan yeki long ying ki bangat hakajing pang HIV AIDS TB cancer bat kham tam yeki long ying ki bai kendu jing na ka jing don jong ki bahaya ngasam ki ba em kerni how drugs. Kinong hikai school ad hoc kibadan hapok shatri chongka Federation of All School Teachers of Meghalaya. Haka arpo artrik Nailur ajapusan kilami patba surok ban persha ya ka jingbamla ka sorka Jylla ban penkiu ya ka tulop jong kinong hikai school ad hoc haka Jylla bat dawaru ban kentiu kedan yaki school ad hoc shaka deficit system nani ka deficit pattern. Haka step lasngi ublay ka arpo artrik Nailur ajapusan lalap ya ka met yap jong uwei usam lalut ubadang khat khandai snam kerta hau terlai phasi haying sa jong u kabadan ha madan laban dong rum uni usam lalut udai ubalatip kerteng kum udine shlama lalap ya kani do khpa jong u balawan ban kendar ying hendrei haba omdan nong pli ula kendang ya ka jingkhang bat haba urung shapo ula lapen ban yau khun ha terlai phasi kipulut ki balawan poi hakani ka jaka kila pelong ya ka jingtok kit benya. Vice President Jong Kaseng kinong hikai balatip kum ka Federation of All School Teachers Association ubabu sanbor jungai ula penpau ya kajing sengau diaw na marba na ki pra hajar ngot kinong hikai ad hoc hakani Jylla ki ba poisha kajing ki duna bha bat ulaong ba kane kadai ka jing ha ka jai penriu khasi ba ka duna bha ka jing teli Rewat lakat taru ulaong ba ka don kampat ya ka mensi mesin rang ban ya khun ya ka nu kamat wat la don tang khandiat ngotru. Nakadaw ka jing blok kemuri kabadon haki benta bakham syarum kashnong khan nyau mer paham lang kabadon marjan bat kebernihan kala shlei bat bon teli kilong ying kala shakta na kani jingja kila itu bakadaw tenrai kadai na marba haki benta bakham syarum jong kani kashnong kadon kemuri kabahe kabablong nakadaw ka jing sakut jong ki jabo ki ba amla shu ban sei da ki bor brio nrei hap sei tang ki machine ha ka jing ki jong ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association hakini ki khendiat sngi da ka babat iki kali Assam ba khanglat ba amdei village ki jaka jngok kai ba pher ki badan ha ka Jylla ki pat ba na kani ka Jylla kila so san namar ba ka jinga pin i bor jong kinong nya kali kamai na Assam da ka babat lut ya borok ki kali Meghalaya hajuraban habaya kran bat president jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association uba Wandan Bok Jirwa uloong ba haduk menta ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association nani ka AKMTTA ka claim ya wer nani selok lang bat ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association banya shong na perkhat lang da ka no kalat kalenti ban penbor ya ka sarkar bakan sngam ya kani ka jingdawa ka jongki ka Meghalaya Wushu Association kabadan hapo ka shatri jong ka Wushu Association of India kala pelong ya ka Meghalaya Wushu Championship ka ba arpuar ha ka khat khandai bat arpo tarik mentau benai ha indoor sports hall polo ha ka ba kala don hadu south pangwat ki balawan bani shimenta bakan thup ya ki nong penyat bat ki nong yarap ki balawan na ki khandai tali ki district ba pher jong ka Jylla Rengkat lang batkari India hi borok away ka North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy Shillong lani ka niya kan saraki ya ka tent Ayurveda di la shai kasni ka arpulai trik Nailur arjapsan kanong ya lekai football ka ba mi khamat ya ka Jylla Meghalaya ka samla ibaya hun kurba ka ba na Eastern West Khasi district kala khla no namar ka jingpang ka balaban ya ka nakada ka jingbam trikam shu khlai ka samla ibaya hun kurba kadika samla kabarang arpos nem tam kerta bat ka mi khamat ya ka Jylla ha ka jingale kai football kum kanong up goal lani ka goalkeeper ha ka sub junior girls national football championship house nem acha khakdai usamla sambor lang ding do uwe ni kinong trikam la jong la mi shakhamat panbu jingkli ya ka sarkar hadin balayo jingtep ba ka sarkar Jylla kan sabu no da ka we ka company ka banlum ya ka khajana ka bayo na ka kiyat ban na kidukan di kiyat kibadan ha ka Jylla hi borok we ha ka jing kran mikla pathai Khubor uba sambor lang ding do ha ka arpo artik Nailur aja pesan ulai thu ba ka ne ka jing yo lum jingtep jong u kalong hadin ba ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla ha ka khat artik Nailur aja pesan kala menjur ya ka excise amendment rule aja pesan
Mentapan Yapash Khubor na Kylleng Benta Jongkari. Ka Shiv Sena UBT hagasingin kong kala takranting yaw menturang ba ka Jylla Maharashtra Udavendra Fadnavis hadin baula jer kerteng yaw Rahul Gandhi kum urban naxal bat keno ru baula kerenda ka sur ka bakelan bat penon kam ru da ki kentien ki ban pinskap jar ya ki ba persha menturang ba berim bat ubadai ru MP ka BJP Basavaraj Bomai ula ai kublai yaw menturang ba dokari Narendra Modi bat ika sarkar pedeng kabala ai sngobha ya ki pat ba hakale niam dushera da ka ba penduna ya ka jingok khajna ya ki mar ba marti Kajing penbet thema ya ka GST kabala sedang nadu ka singin kong kan penmentor ya ki pat ba khamtam ya ki samla ya ki nong rap ya ki kenthei ki nong didukan bat ya ki nong sengkam la jong la ong ka menteri katnat plating ka sarkar pedeng ka Nirmala Sitharaman Kinong thit nong pet ha Tamil Nadu kila yaisha ban yo ya ka dor ka ba khamjam na ka benta benthit ya ka ghi makhon upanir bat kiwei ki mar ki ba khamrem dor Namar ba ka Avin ka bapenya da ka sarkar kamshim na pinkala ya ka dor jongka wat hadin bala penduna ya ka goods and services tax hadin bala khati na ka khat 8% shaka 1%. Ki expert ha ka liang dawai da shin bat ki karkhana di dawai ha ka singin kong kila ya ro ya ka jingpentrikam jongki dor bala penbet mai hapo ka GST da ka bakadawru bakan yarab iki nongpang bakin yo iki dawai da shin ha ka dor ka bakhamjem. Dang ha ka basdang jong uni ubnai ka sarkar kala penhiar ya ka dor jong ka GST jong ki dawai da shin shaka 1% na ka khat 8%. Ka jingle ya ka jinglum ya ka khana summary socio-economic and academic survey bala tip kum ka kas census kala sedang habaro ka we ka Jylla Karnataka ha ka singin kong light no ha ka nongba Bengaluru. Usembut menturang ba ka Jylla Andhra Pradesh Pawan Kalyan ha ka singin kong laya ro ya ka jingpen hiar dor ya ka GST da ka baong bakan long ka singi ka bakamentam ha ka yo ka kod jongkari India. Ukalyan laya ro ru ya menturang ba dokari Narendra Modi ubala penbet thema ya ka GST. Ha ka jingne jingok ka ba arsingi ya ka Morocco menteri katnat yadari Rajnath Singh ula yo lat banyakren bat kinong India ki basa harabat bat ula yo ru ya usenyang ubenhei bakila no sha usup uthiar jongkari Morocco bat syakari India kini pa kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei menturang ba dok karibilan uki samar ula penbena ba karibilan kan ithu ya kari Palestine da ka ba penskem ya ka jingkershan jong kabilan ya ka hok jong ki pat ba Palestine banrai hidaladi bat ka jingpenbet iki artli ki Jylla hagasngi ublei kari Canada Australia bat Portugal kila penbena ba kila ajing ithu ya ka Palestine kum kari ka basen shala yu Benjamin Netanyahu bolong menturang ba du jongkari Israel ulat herting ya ka Britain Canada bat Australia hadin bakla penbena bakila ajing itu ya kari Palestine da ka ba keno bakila ai bainong ya ki kam pentrim hadin ka jing thambor jongka sengle no Hamas ya kari Israel ha ka nyau tarik urisa Menteri Kasarkar Pedeng bakmi ya katnat External Affairs USJ Shankar ulai kendu ya Secretary of State jongka US Marco Rubio ha New York ha kasingin kong hadin balawai ka jingalang jongka United Nations General Assembly President jongkari Ukraine Volodymyr Zelensky ha kasingi ublay ula khot bat where ya kiri ka Pyrthei bakin ya kun persha ya ka Russia da ka penjari kendon bat panyarap ya ka Kiev dakit tiar ya kun thma ki bakhlain bor Khubor sarkar jongkari Afghanistan kila kentat mardor ya ka jingberngem jongkari United States ban kini biang ya ka ketem lingsun ha bagram ada ka bapenksan ba kanu ka jing persang ban wanra ya ki sipai na bar kari kan ya kendu ya ka jing kun persha ka baklem sange Menteri Kasarkar Pedeng bakmi ya ketanat External Affairs USJ Shankar ulai kendu ya ka Foreign Secretary jongkari Philippines ka Teresa Lazaro hagas ngin kong shwa ban sedang ka jingalang jongka United Nations General Assembly ha New York Tikitu kilong Khubor hakimat mentasni kuble You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.